Kalau perlu mentang pentip sepi baya ka film rai bala direct da iba kitrina nong rum anwan ban pen I pajba ha po nong stoin ha ka khat khandai tarik arpho bat arphoi tarik ha une ubnai Oktober 2000 arphulai kajaka kan long ha Makofed Hall hamar persya jong ka pom NRL kapor kan long khatwei baje 8 baje san baje jenmet bat niau baje demet ha katay kasngi kin sadon lang ki ting shop ki puron jong katay ka film iba kensai iba amazing kurba iba day klur yalap election I kongmeda iba day actress jong katay ka film nang taru ibadang do tedong ibang ijubna man kapor in sadon lang ha katay kasngi Skap jar mame mediwe nampak orang kelek watang si Belsyau do bilat hang ne hayeng jongaro. Kum tanga kerpat ya pi ki pajba jong ka thain nong stoin ki badan ya ka mensim jong ka jingit ya ki film khasi snobha banyawan hak te gisngi ba pinyawan bani kersan lang nagamta ka te ka film jong iba kirina nong rum wan ban saki dalade nagamta ka te ka film ha ka te gisngi Sabjar pau. Wat kan kai than ni kai gai ka basal dat jong perthai. Kuna pidang berkat baik-baik lang ko mapi. But kuna pidang berkat pamanga dan im kumi mai. Mar mau la ban lang ko mapi. Bam nei pi, ba pin sngai. Kari kho thik lo kum tok siar pangklam. Lam kum ta la da shi phong ki khun ngayo. Baro shi phong kin ba yak sunduk yap jong.